Hendrai kei bangala ban kular ne gelong ba ngin num man thaj pat wat ladang i khlem ngin yeng biang wat ladang i hap ngin yeng biang ngin yai kran yai pen snow ya ki jing e jong ka ri ba ka jat ben riu khendiat ngas kwa ban kran habang ai i hakini gisngi ya ka jing ki phalo katu kat ni ngasuang tanggawe ya ki brio ki mamut ban tenju ya ka seng wat num kta ya ka ro jo ngap yo pisha kan tha namar ka seng jongi i don ya ki dhot ki bamsalia ban mi madan na ban ta dau ba jo ka jat ben riu compare lada ngiri bentur na ka ding na ka snam hendrai ngong ipi ki dhot jong ka seng kendai ki baning kong e ki ban wan chakmat ban yeng ban kren ban yekun na manta ka dau ba jo ka jat ben riu